Kakot Khubor Times of Israel kala report baki sipai Israel mentai galap ya kabut ke bathamai man khruet iti Hezbollah ki balong kileno jong ka Lebanon pat kata kalong pat bem thai lengba ki peja kini kejing pen tha lengba ki peja bat ki handphone kala jana du ini ki sngi arsngi ki bladam hak ba hadu mentala suthu ba don du arfongut ki Hezbollah ki blayam bat palat san spak ngut ki la mensaw ki handphone bat ki pager ki stream ki mobile tang ba kam dalong ki mobile ki bal jup nan kam bha da ki leno Hezbollah khnang ba ki wei pat ki demyo lan ani kim tip ani kim yo ya ka jing pha khobor ka chongki la thu ba kani ka jing ja ka bla ja ka sngi ba ar ba ka sngi balang ki babun ki leno Hezbollah ki la yap bat kat kum ki official record ani ki jing khan ki bla yo la ong ba ka don kum ba palat ar phungot ki bla yap bat palat san spa ngot ki pat ki bla man saw ka khubor ka yathu ba kani lale da ki nongsen tiat Mossad jong ka Israel ki bala bu de ki kenja explosive hakini ki pager la ki handphone hadin ba ki Mossad ke liyo jingtip ba ki Hezbollah ki juthiet yakini ki pager na ka company na po Taiwan bat bos nyo jingtip ya kani na kalyang jong ka Israel la ki Mossad kila ban no ashteng ti ya ka jingwan ra yakini ki pager ba ka jaka jaka babu battery kila bu no de kini ki kenja ban bthai ni ki kenja bom ki berit udan lemba jokini ki pager laong bakani ka jingle jong ka Israel kala pen kingklong rot ya ki Hezbollah hapo Lebanon ba kamjuru ya ki bosan sha jong ka Iran na mar ba ka Iran gadai ka ba kashan bor ya ka jing khon jong ki Hezbollah le thu bagani ka bot ka bathama jong ki Mossad ani ki sipa Israel kala pen bitar shibun ya ki Hezbollah ba kala smai ban penerput ya ki Israel le ka joka por kila khanyu nyak ngan ka bot bathama jong sipa Israel